Ini kong ai ka play pi baro agi kerteng ba tiang tam ko jong utrai chingi uchis quiz but ngai ka play ne ka bata jong baro ki parab nge la kalong ki ba de na ka kan hun palang ga ba nga shakri ne da ki pat kan hun balang ni priang subhai pi sha ka ne ka bible study ya ga ba ni kta habi day but ka shti Paul sha ki Philipi te ang scam ba hai ki ni ki play ma sibun ki jing kerku kajang utrai kajang imjang pi shimet bar kamjiru ha kalong yeng sem kajang pi yang ko aban ai khoblai ga bakar pang ru na ga banta jang pi baro ki bekin ma bar bori ga ben bu ha ga jing duai na ga banta jang ru kumjo na ki ni ki sngi nga ngam shat kam khlan en re ai ngu pat ba menta la yo ya ni ka lat pot ya ke bangan teng beng ya ni ga jing a jing ka hot ba menta ru ka dan hi ga ni ka jing kta ni ga khli en re it's camel try un ai bo bot nya un yalam nga hani ka por menta wat kumjero man shi tu pa pi la ja ba ngaslam la ja ba ngasuki te sha banga namar ngamlong bangan ai wot namar ka dan ka ji tut cha dang kumjo te tong ini ya let bit sha ka jingi kai jong ka kten ka jong blay ha ka ni ka por ka ba menta okay ka shithi ka jong apostle Paul sha ki parawi ki badan po ka ki badan po ka sinong Philippine Paul letters to the Philippines sa sising nga pikin mabiang nagamta jong kitu gibidang siwan tumai but nagamta jong pi baro lesi pila kumplet ya gibenta gibang ya dep ye bingin kita sekmat kum ga pikin mabiang untang ya pi handa yang ar kumjo ila haga jingpule kalam prang ya mukta sepangga sinong Philippi kasinong Philippi kalam go bakumno nang ta ya da bakta sepang ga jing sedang jong go balang kam ki apostol nang go bakhat re ga itu sepang kumnu ka balang ka sedang ha ka tu ke jaka ka tu ka jirwai ka pangina sidap man rwai ta kham tam e le ka khot ka ba ar jing tu ka jirwai pha jing sha jing gospel ka de ka bala base halo jo ka nongrim kumnu upol poi sha ka ni ka than jo ka Makedonia marka sinong Philippi ka dan ha ka phangjong ka pri Makedonia kami opsol nong bakhat re ga itu e ka ta plawan pulihi kanang pin sngo tho nang ta ka jinglong kerpang jong kane ka sithi ka sithi kalong ka kerpang hadu ta namar belai namar kane ka sithi kare ka ta ka sithi ka ba upol tho ha ka dur ka dar ka belong personal ba ne kumba tho sha ki parlok ki ba okay nang ta unong tho ya ka sithi te ila pun scam ba unong tho ya ni sithi unde hi apostol Paul nama kadan kajing scam wat na kat khot ka baning kong jang nang baning kong nang ta ka por bala tho bala kadan kajing ta ha pring south li ki kom perkhat and re ka ba bon ki scholar ki kam no men sem Paul tho ya ni ka sithi laknum nu la men de ha ka por bo dan ha ga ying bandi ka po Rome ko bangi in po kam ki apostol nang ba ar po pra nalo jeng ta ka phang pedeng jong ka sithi ngi mukta halo jeng ne hoi dan sau san tali ki phang pedeng hande ka we na ki phang pedeng jong ka sithi ka ba nin bu ha ki jikin ma barabor kalong kani ka sithi la ju khot ka kin pareng ka letter of joy lene ka sithi jong ka shingmen ka sithi jong ka jingmen but the people in ka sithi pin I ba bon sen upol utho ya gini kitien jinkmen hagane ka shithi nangta ka jingmu jong upol utho ini shithi ka long ye ga ba un pen pau ye ka jing snungu halor jong ka jing long la klo jing pramu ni ka balang Philipi ban kersan ye u ha ka kam abanyalap ye ka kubor jong ka jing pem nga saya keren menta si phang jong ka ne ru khindiat bar haju ka por ye ka ban a ka warning lani ka jing maham ya ki nong kai ki bakla ki bala ban sut apo jong ka balang ko ngi I na kal nong ka ba lai
but ka bakambun hi ka ne ka de ka jing ka shiti ka jitmu jung pokol bo kuntu ba bore ki ka bakin kin nang jam shaprang ka jik shakre ka jang ki yaw Jesus Christ nang ta kar kum tho shiti min da de ban kta ho dan shibun ki rukom en re ka ba khamat du e ka jik pnya pher ka long ba ki por ba min shwa haba ki tho shiti kim ju tho shiti kim ba tho ka ki si min ta mangi haba ngi tho e shiti bor bor ngi tho e ka kerteng ka jang ni ha try do jong ka shiti bat nang ta ngin sasai henrei haki porum sha barbo nong tho ya ka shiti tho ning kong tam e ka kerteng jong u nang ta pan un sabatai pat shapang shanola tho ya ka to ka shiti mangi barbo ngi just damo hai tai ta ha ga bakadun da de ban discuss ye ki ki e bin krechti so ampat nai tai ta kata de ker kom tho shiti ka jang ye ki sngi ki ba menta nang ta nyada ban kata ru kum jo ya kini ki angcham dei sang ligi khat ru tu ligi khat nga bakala khlem pendat reung tai nyada ban kata ya ka Philipi gul nang waning kong khat ka waning kong hadu khat ka ba in rio kata ri ka bentai ka ba nyada ban kata nga khamya suki bha na ma ba kwa aba kan long komne ka ka ching kai bala la ja ma phi pule ma phi hi shimat ya ka shthi pol cha ki Philipi kan pelong phi ba phin suk ban sngo tho hi haba phi pule la rangi ya suki ni tang shi ya stat le se kan long ka ba e ni ke bangin sngo tho i ki jingmut chan ki kinten bo pol u tho nga ju kun tu bar bor ya ki ni ki ba nga shi kai ba haba phi pule ya ka ktin ka jong blai barobor pule ha kata kur kom bat ka jing pelet jimut ya man kut ka kenten ka kran ya ka ka ong ya ka batai ya ka te kata ri kur kam ha to ha Philipi kung nong ka ban ning kong khat balai du khat khat wei lungkot ni lam nong ba ka kran chpang ja ji aingu ba ka tinya sat jong ga jing kemen to shwa jong kata tu nya phai bang sa sin sa puli gi khot na ma ka lang ka badan kam ngan pin puli bang na du khot ka balai na ma ka dei ho ga jing batai men ta kan de kerpang ye ga khot ka ban nyau hen re ni dan kam pat ye ga bangin puli ki tik nang bangin yo ye ga jingmot a jong katai ka jing tho ka jing upol na mar ngim la ye ga bangin si batai tang ye ga khot la klem su thu ye ga ba shikmat bar klem su thu ye ga ba shedin tang nya phai lang ha kare jing on jaga wer life si hidup yang pule na to kan ba pi to screen way are lie nga aingo yau blaze nga halaga jingkin mau baro chapang jongki halaga sngi haga jingkerpa changa baro na ka benta jongpi baro da ka pelong ya kata ga jingkerpa changa bet ka jingmen namar ka jing slok jongpi haga ba penroy ga gospel na du ka sngi ka ba ningkong hadu menta ba ngarangit scam ya ka ni hi ba utau bas dang hapi ya ka jingle ba bha un penjana ya ka hadu ka sngi Jesus Christ kumba ka long ka badai kenya nga ban mut kumni shapang jong pi baro na ba pi don ha ka donut changa but ha ka jinga da but ka jingpil scam ya ka gospel pilong baro ki balai yo benta lembat nga na ka jing ia ha ki khot ki balala shakmat upol ba marila pen pau ya ta ka sngo scam ka ba udon ha ublay long ba u kedak no ya ka jing chi perkhat jong ki nong pule shaka way pat ka rukum sngo tho ka kata kedak no sha kata ka jing sngo tho ki ba ki dan ha ka download ka jong u kadau kasawan dengan sabatai pha naman lakta ye wo wikitien ukudak no e gajing perkhat di ko ki paramwe apo kabalang pikin mau ba pi barbo pi dan hapo juga download ke jenga wala da ban kran spang jing so scam ba ublay ubala khot yaki un bu batre ke kam ko ba bha ki nabadang un penjanai hadu kata kasni jong ka jingwan ke jong uci sukres ba den jong ani wong ba pi paramit pidan berbora ka danu cenga tega jing ka jingli kalau nak daw balai namar min ba usdang upol hang ni singap dong usdang man pinpa ye kata ka jing snow ko ba markel yang ka badan hapdang jong u bat ki banget jong ka balang Philipi komba ki paramit apo jong ka balang Philipi ki dan ka jing snow lem nam ta jong upol namar kata ki pha e ka jing ai ka banga sabatai ba kam sibet but upol usngo lem ye ki dag ba ubo ye ki ha ka download ka jong u
tingnya pai saya ka jing batai yani kintin bat bai ting tin bang kumba kalong kabadai nga ban mut kumni shapang jongpi baro kadai nga bangan mut kumni shapang jongpi baro mut ayo tingin shawing in poi shapang jokata tingin pai ka jing mut jing kintin hai kini kintin upol ubatai baga jing perkat ba bhaga ba udon shaki kalong ga ba shisha bat kabadai biang kalong ga belum true and it's a fact kembau la keren ha kit khot kabana du khot balai du khot kaban riu ong kani ka banga keren shapi kam de tang bang syukuran balak lak situr jenga de tang bang syukuran ban syu ai min sim plumare pi hanre ngada mud hok shisha ngada bo hok shisha ya pi hapo shanga Paul umdan ka jing artatin bale ukuran iti kintin namar ba Paul umdan ka jing artatin bakini ki parame Philipi kinyo e ka jing penem but umdan ya ka jing artatin ru bakini ki parame po ka balang Philipi kin poi saka hima ki beneng umdan jing artatin kindat ru hot kadan ka jing kan at apneng jong ka balang kum ka yudia ba ka sintuki Henry wala kadang ka jing kan at kum katar artatin ya kata ka jing shisha baki kinyo e ka jing penem but kin poi sa beneng hapneng kum kata ka jing long ru kumjo artatin kindat ru balai artatin kindat ru namar ka dekat ke bahan riu ong tau belas dang ya ka kam ka bahapi un pen dep un pen ha un pen janai ta ka kam tak adu jo ka sini jo ka jingwan jo Jesus Christ karau pol dan jing artatin ngam tep ka nomot apa yang jong ni ki ba artatin ya ka jing penem ni ki ba artatin ban poi sya ka hima ki beneng ngelayas no shibuan ba ki kristan ha ka jing kai jeng ba keli wala ada piyap na mentah tu beneng ni pinum beneng dan gibak jubab yang ada kebong ni seno pingan poi beneng ngarang long kumta nang lek kumta ngam tikinaman poi beneng tenga keli kani ka jingkeli pi pediang yu Jesus Christ ubakum no ubang pentikina ya pi ben poi sebeneng Jesus yu tahu pi pediang ubang pelak pi ben poi beneng Nalo jeng kata pisanya man poi sebeneng pisanya man yu jipenen de ka jinglek jong pi ne da ka jing trai jong Jesus Christ halo jeng kading pna larang irang syanya katkum ka jinglek ka jengi kadan kata ka jing snow ba nganum tikinaman poi sebeneng upol namar ba usngu tu biang ba ngiyo jing penim day namar jeng ka jing kakam ba jing hene da ka jing trai ka jing le jong kwes lo jeng ka ding pna namar kata usngu tikna bikine ki banget hapdeng ka jing tlot jong ki hapdeng ka jing duna jong ki keni nyo e ka jing penim bat ken poiru sa ki hima ki pna kane ka beauty of the gospel kane ka jing itenak jong ka gospel ka jong Jesus Christ hatu kan ni kapelong yang ada pi ke bangin dalam de bangin yo ke jipin kapelong yang bangin lek kat bamat om kum ta pol kan ni kata kum no mangi ke beladap ya ke bensak penkut ngin yang nyat susu pernah ke jing khlia em kan umlong kum ta den ni ke dau sakuntu ya ke yudia bat sentuki bakin ya poin sa ke jing sok kum ki paramit kum si bangit bakin ya poin sa ke jing sok nya sano makum kita ki balayo mat ya ke jipin em bat ki bala tikna ki bala hasil ki bala syanshat dengan simakut dan mana kita pol u kentu ki bikin to ino ya ketu ke jing kat apa yang jongpi pom na artin ta jongki lara pi fidei ki banget aku kira sengar ngamdan ke jing artin pinjo ke jipin em makin poiru sebenang tinggi phasha syo upol ula ye ke benjit apa yang jing ki artli kir kom perkat kajing perkat babha ye ke bang lawan ong hakting pan ke positive attitude upol la khamjit ye kata ke positive attitude ban ye ke negative attitude lene kata kajing perkat ke ba snail kita attitude kalau ke ba bang translate ka pareng asa kasih rai so kam ba ka de bukan kom perkat to nya pa sya kingat bale upol it benjit saya kan kajing perkat ba bale umjit saya kajing perkat ka ba snail ne ke positive attitude bale pediang ye kan negative attitude to bale positive attitude namar kajing scam jom kajing aingo bat kajing kajing keman jom kajing aingo bat kajing sungu upol kumen hadu walta
Bakani ka jikumen ju unga ong pia ki kelas banyo kapulong ye ye kaban ulet ye kaban aingo nam ta jong ki param epo Philipi haublay bat udah semua edukataru nagam ta jong ki dan pat kani ketip attitude ko pol Ukraine ha kani ka sti pi ba dan kita ki attitude ba pai balik ka jing pihon da jing pen da jing bam smur ba da jing kwan mentoy ni ir po Philippine nang monitor dekat san dekat ko kat nyaw lenong ko ar kat balai bat basaw Paul ulak benjit apa yang jadi artli positive attitude dan negative attitude Paul jet ka positive attitude utip badan na padang jong kita ki beri ki belak rengkat baka jing pihon nyaw apostol Paul utip Henry Paul pengsak sko jet ye ka ban snap ye kita jet ye ka ban snap ye kita ki artli ki daw ba pelong yu Paul ni ki pen ki ya kada not yu Paul ba perkat ba ba ki kita ki artli ki daw kene kene ka baring kong nama kada not jong u bat kabar jing long la ploy jong ki banyat rei lang ha ga jing ai ublai kini ki artli ki daw nen ma ni daw ya ki line jong kene ka khot ka badang sa kilan gi barang sa jong ni ka dekat ko banyo ka address ni kini ki artli ki mat ki bolong ki artli ki daw yo pun ki upol berkat bapa ka donut chung but ka jinglong la klo ji para ngi ka banya trelang ha ka jing ka jing blai pengini ya kan tikin nawa pidon ha ko donut chunga nawa pidon ha ka donut chunga wow kadai ka ktien gen ka ba I min sim na ba dan men ya snow yi ni ktien kadang bangin snow tu tengin bu ha ki jimu cup kat ba ka city perlok barbor ka don ka jing pin pau ya ka jing angno jong nong tho sala ki parlok kani de takar kum tho city ki por men hendai men shwa barbor ka dan ni ka ka jing pin pau ka jing angno jong nong tho sala ki parlok wong pi ki param nget aga balang Philipi pi dan haga donut chunga so yet ba banya snow ini kintien banya snow yukum kini ki yukum kini ki kitien I men sim ki kitien jong jong ka jingpin ken mau kham tam ne abang ki do ye ki jing abang ki do ye ki jing le kinong para bai pop Philipi ki ken do ye ki jing ki jing yele kham tam hab ki le ye ka banya sam ki gospel hanre hab ki snow yuni ukpa jong ka jing u bala kha ye ki da ka jing yelap ye ka gospel kat no ka pelong ka jingkeman ye ka danut ka chopke nang ta kaya pa kin dat sapi habide ni ka kentien donut ka kentien donut ha ka bible kadai ka kentien ka bala pendan kam ha ka jing batai ya ka phang pedeng jong ka jing mut jing perkhat bat ki jing singau what do you kem donut de tu lesim nangi le se tu donut bal pelun pengia tho rai donut kam simkran ya ka mensiam ka kran ya ka phang pedeng jong ka jing mut jing perkhat bat ki jing singau proverb nang basau dekat ke ba ar pulai ko ong ye kini kintien lawan pailam bat nga sha proverb ko nang ga basau ka dekat ke ba ar pulai turi khop ela ke donut da ka ba sumat nabana ka kiwan ki jingmi ka jingem da pipuli pat ka wei pat ka version ka belong ka version jong ka English version mane ka Bible pareng ka ong husiar pha kum no pi perkhat namar balai namar ka jing em jong pi ka but ya ka jing perkhat jong pi husiar pha kum no pi perkhat ka donut ma balai namar ka jing em ka but ya ka kum perkhat kum perdan jong ni kamot ka ai ka pi perkhat kata kan long kan kar kum em ka jong ubrio dai na ne na bo pon sa kan tu bar bor to ai jaka ba on pun khonyo ikir kum perkhat kum mut jong pi da ka ktien ka jong ublai ubrio de uba ubrio ude uwe ni kijing tau uba pelah du kata kata pat ude uwe ni kijing tau uba syak syukur hadu kata kata balai syak syukur hadu kata kata kada nomor ba usnap ya ka download ke jong
Lara pisnap you gotta know. Don't be brave. Listen to your heart. Listen to your heart. Don't listen to anybody. What you snap you know. Snap you gotta know jumpi. Kada know jumpi ka ongi ka kwa ka snap you kata. Lara pile kunta. Danjing mai pi. Danjing mai nga. Danjing mai ngi la dangi snap you gotta know jungi. Ndai mo mga. Jeremiah kung nang gabakhat niya urkhat ka ba kindai ka ongkum ni. Snap ha markini kintien gide kintien shong sba shong blai hadu rata. Jeremiah kung nang gabakhat niya urkhat ka ba kindai gani rijing tan ba jong pi. Ka download ka kam shukor bani ki e baro. Bat ka balong ka basnil klam jinkermen way bala bani tu ya ka. Ka download. Kadai ka masyak syukor lagi bersyukur tam. Pintang syulak snap. Ya ka jing perkhat jang download jong pi. Hangta dan jingma. Dem ni yadaw nung ruasa mong ba what I bakaray kan wan na gajing perkat ka download jongpi. What shania ala jong gajing syampang ong usal man proverb. Re to shania outray but I bakaray kan wan na utray. Pendek bakan wan na nga ba na pi. Boleh ka download ka dai ba syukur tam. Ba la jab ni snap ka download. Usiar. Yo wa pi poi sa gajing syat ko syukur. Snap you try, snap you mesti jong play, kum ki bangai. Kajing mo jong pol ho pundon kami kita kintien. To wala kan ika ay ka dur ka dar jong ka kum pen pau ya kajing snow jong pol. Henry ka khamngam jeliu shisho. Nalo jong katay ka kum perkhat ba shoot ba ngadan ba pidan pa kadanot jenga. Harung kolong jeliu kane namar haka ktin krik katay kitin ka kedau berkekuntup ya guys ya kecik perkat merupol perkat berbor yaki nang ta pikir yaki being concerned over them nang ta kajing don ya kajing perkat nani opinion sapang jongki nang ta kajing le ya ka lane ya no kita na bang nawa pidan ha kadano jenga ha ka greek ka thau gomot ba pi berbor pidan ha ka jingmut perkat jenga pi berbor pide ki break bangada pikir adu kata pi berbor pide ki break bangadan ya ka opinion ka bolong highly bha ka bot ngala khmi nanti bhai pi ba pilong ki we nang ta ka dai ru ka jing kata ga ai ka jingle ya ka lane yanu abu polong nawa pidan ha kadano jenga takala usad duwain ta jengki ko kinong charai balang ko ki para bangai ko kinong lam balang ada pide ma pi ki pastor pide ki teman basan pide ki deacon pide ki evangelist lane pide ki rangba apo jangga balang lese pide ki nong lam ki longkeme apo jangga balang lese pide ki samla ki balong ki nong lam apo jangga balang lese ma pi baro hato piju berkat na em nakamenta jongki waipat hapo jongpi pipin pikir na em nakamenta jongki Pidan kata ka opinion ka bolong highly bhanap ta jongki. Nanang ibang tawad kan thobin. Hatu pile nam ta jongki. Niam ta jongno. Upol. Wong pidan ka nu jenga hado banga perkat ya pisnya sngi nga duai nam ta jongpi nga pikir nam ta jongpi but nga keren bha sapang jongpi lakumba pide kisim. Hatu kumno mangamapi. Kata ga jingkeli. Ka bakat ya nga ba de pi ya bangi nya perkat. Nga susi jorba habang perkat sa pangjong ka jingbam yo ya kalat ka kebu ya bangin ya long jeseng ngamong bangam susi nga susi re juga por pat wara pre juga jing susi ngin ha perkat pat ya kalenti ka babhan am ta jing bubon ki para banget kada mangi ka balang ni la ya rai ka bangin sange ap ni sange shwa shipor henrai wat mut pamangi me perkat anta jongpi wat mut pangi pikir anta jongpi wat mut pangi dan ya tajik perkat na songu iskeda e na anta jongpi baro ki pra ba pedeng jong kani ka jinglong jong kani ka perthai ka mareng ka bakum ni phemju sange manduai phemju sange e ka ba pen kerpat how try na ka buta jong ni lem da kunta nga nganum wa e ka banganya sana ka khubor lengan ai ni ka jingkai shapi kani ka jingtuai ka jongpi ko ki pra ka ka jing pen pikir ma phi ga jing imchungi ha ga jing duai bangi sala ye ga bangin trai ga bon ki kam hapdeng jong ka jing lockdown kumjo
Ublain ku susu ya pi. Dona yang pitanya ke kam ko bah ke ba pila sedang baru try on penjenai ta ke kam tak ada kesni jaga jiwan ke ba ke suku. Nalo jang kata ka kentin Greek na ba pidan ha ga donut jenga ka bo pol tho la ia ka ban puliru na ba nga don ha ga donut jongpi. Ha ga Greek kamut ya katairu. Kenapa ba ka ya ka testament ke batmai la tho ka kentin Greek. Bat ka kentin Greek kalong ka kentin ka ba jingjar ba ya ka ba ngin khamtam ya bile ka grammar ka jingjar ba terima kata nama ka daw ba tho eti kentin bat aba puli ba eti kentin kam chimut tam chi jingmut kam chimut ba kini ki perang ba ko ka balang Philipi ki dan ha ka donut jing pol hendrai ka mut ru ba upol udan ha ka donut ka jongki kadang kata ka jingnya share marklian jong ka jing dan ha po ka donut kata ka mut na ngan bo ya pi ha ka donut janga bat piru bo inga ha ka donut ka jongpi kum ki bangai lengi ni men bo ha ya kan ni ha pedeng jong ni kam tam kum kini kisni bangin mi yo mani kindo iwi wei tu ni ya bo pa ka donut jingi di limba jong ka jing duai ni kan ma kum bale obstacle pol ni kan ka jingnya i jong upol bat ki banget ha ka balang Philipi long bakala pelong iki bakin long kita ki nong yo kina ya dan benta ha ka donut ki jong upol ne partners in heart hadu kata kani ka jingnya dai ha pedeng jong ki kalalong ba kita dang ki ba partnership up jong ka donut ndai syu ka jing partnership yang ka kemudian syutang kajing partnership agak ketin. Rewat agak dano rukum jo. Kajing suie jong pol. Balai pol penen kami gini ketin hadu ba uang ba pi dan agak dano jangan nama kajing suie jong pol. Tak kena pi sutu upol it ya ki peramit kembau it ya lade. Bad ubo ya ki agak dano jong u. Bad man ki por Long ba ki penju pendap yo ki ju penken ma yo ha ka jimut cing perkat ka jong barbor upol i ki kemba i lede na tau bo i ki ka danot jan malakas ni but kane ka jingbo ka jong upol ya kata ka jing i ka jong ya ki but ka jingbo ya ki ha ka danot jong ka pelong yu ubon ken mau barbor ya ki lane ba ulasak pendap barbor da ka jiken mau i ki halakas ni nangta ya ka jing i jong upol la pau shina da ka jing long la kalo jong u ban IT no na ka benta jong ki baro wat la jnga la ne la jan bru kumjo compare la jnga la jan ri pol u i yaki kumjo okay upol dai ubrio kan e jing kai ka banga kwa e pin bu ka jikin mau dai ubrio u bakin mau ya laki lok tan kat badang yo i ketang kat badang kendu iki kum kan e ka chat jinkin mau kan urlong kan jalong tang laraja baka koin ni ala ni kajing slok ka fellowship kada na pudeng jong ki bat upol bat kumjuru sha ublay upol anda boleh klat no bat ki parama po ka balang Philipi lane bat ki wei paru ki parama shim lakut no kajing jing perkat kajong nakam ta jong ki henry ken mau yaki malakapor ken mau ki malakapor ken mau yaki lok malakapor kadung da pedeng jong ni Bahadian mengada bening kendu yana no. Ngila kelet nak nam ta jongki. Ngila nyimken mau su sepang jongki rekum jo. Kadau ko pelong ini ba ninum ken mau le nga nganum ken mau ya pi le pi pinum ken mau ya nga kadai kene nama ka duna e ka koino nia. Hapdeng jonga jong pi. Lane ka duna ka koino nia hapdeng jonga bu blay. Men ba ngaduai ngam sim la ra ya pi sya ka jing duai. Dai nama ni ka dau hambun ka pelong ki bon ki bre ka makin klet no kane ka de ka jing hikai ka ba upo ka ba play mesin yung tramin ba nga pun kre u hikai bhai nga
kuntu bahanya ya ka bangan penmelian berbo ya ka bangan ra inu ha ka jingjuai hadin bang lasyam lekin do yaki na kuntu ya piru penmelian ya kane no blai kan satay kata ka koin ni ha pring jong pi begitu ki mense lara pikin do makanai ki lok ki jor lesi ki bakren set ya pi ki bakren le bomon ya pi compare ni ra ki ha ka jingjuai kan mau ba ni ka wei ho pi ra ya no ha ka jingjuai Pinum dan mense men ke ben yelek persya iki men kan persya iki kan seni iki. Kan pelong man pi ben pinsu lem nam ta jongki. Pinsu sen nam ta jongki. Tengini ya saprangan namar ni nekta iti ki dikot ki barangsa. Namar haki ni ki kinjuri kuno kumto ni ka screen. Namar haki ni kinjuri jonga bara ka jinga da ba ka tuskam ni gospel. Pilong baro ki bayo bentalem bat nga na ka jing ai. Tu ini apa sih kita batai itu kat kan? Adan poi kat sekabawan hi. Kadai kasin kebening kong tam bau pol un keren iki kenjuri. Ha kan kasiti. Pol wang ha kini kenjuri jonga. Pi tin ha ki kenjuri jonga. Tin kenjuri. Kamu ni yu kenjuri. Kan mau oi pi bau pol utho ini kai siti men ba udan hayeng bendi. Handai kayeng bendi kam dai per kum perkat mangi yang sabatai mentan le tentunya pai shua sepang kadur kadar kom te kenjeri ya was abstal pol ha gitu kipor nani ha kani kasin ke beningkong ke bau poi serum late ya kita ki kenjeri la kalau ha ki kiti lane la bandai ha ki kijat jong abstal pol ne kapon late ha ki kiti ban ha ki kijat Nate ya kita kenjeri ha kiti ane kijat jong apostol Paul bat tang kata ki jule sekomne kin sate lan yau ta kenjeri balate yau apostol Paul saha usipai uba apira yau kata gamut nane ka jitmu gamut kenang ba ante lakam ya kaya kayang jong apostol Paul kenang mo Paul umnom yo ban pet chene bersatai ta daw late kenang yo ringkat ba uta usipai ba day up you Paul halakas ni namaru la ngi sipet tangi ngi jing thong ngi sngoto tangi ni pet ni kador kana pinsyai kale ni kador pi pet hang ne pin hang ne Paul hang ne hane usipai pe hang ne ik te eni kiti sungu bad nang ta ya uni kenjuri pat ken sa te ha kana kakti ka jong ni sipai rong kane ni kata kador rekom te kenjeri yo apostol Paul o haki kenjeri ka de ka tho ye kane bale ate ate kurkom khanang bo Paul num yo ye ka ba un pet lane unum yo ye ka ba un ya ha ka jinglat lan ang la ban ya tang kat ba kum balabo yo bedi ban ya kata de jing chmo tengin ya shi jing betai ka jingli ba menta long usipai ba kum no ba para yo Paul sipai ba kum no katkum ka jingpule jingki sekolah jingki jing blai itu ba kadai ka kampram jong u praetorian guard ba ken syara ya ki basha kum kinjeri ken pet bat kmi tat adu banda dek ya jingten bishar ngalawatai sepang gini ki praetorian guard ki ki anai kan batai banyak syuk mentang syuk betang ya kan gawe ka jing batai ta kalong ki praetorian guard ki day ki ken hun sipai jong usem ki ba usem upha keleng ka himarong ba uni sipai udah na kan ka hun praetorian guard but kini ki guard ru ki ba latring ba hadu kata-kata te barabo uni guard uju dan berbor bat kita juga sakum kenjeri tak haduk mendadak ya katakan ikan besar upol ha kene ka kenti udon ha ka ying bendi ka ba ulawai ha ki kam apostle nong ba arupra kat khat ka ba lai pho ka itu kata re ringkat bat ka jing sya para namar ba pat dek ban besar naten bishar yu khamat jong u kaisa tongan puli phi khnang ye ba pin so scam
na kam ki apostol gong gaba arku prashwa dekat ke balai po ute ula shong asnem kenti ha ke yeng bendi ke ba ula wahi ha ke yeng ke ba ula wahi bat upiang baro ki ba wan hapo chu da pi pai pat na po ga dekat ke ba khan reu ko ong kum ne te min bangi la poi harum uta urang ba spa ula IT ya kita kinong sa bendi ha ulim skor kinhun sipai henry la sha ya upol ban shong kerpang marway lembat usipai uba up yo kadang kadang skam na katin jung blai ba udan ta sipai ba up yo pol ta sha kan ya ga ba un long marway henry ringkat ba usipai barbor regane kapasanya e Paul kitip ya ga nyalap ga gospel wat cha tau si pairu an batai pi Paul chate kan jiru salea wang ngan nyalap ba ga gospel ba sha ini po sta tingi pa sha spang jing batai jong kiti kitin ka jingya da bat ka jing pus kem ya ga gospel nomor haki ni kin jiri jonga bara ga jingya da ba ga pus kem ya ga gospel tingi pa shwa spang ga jing kiti kitin ka kitin jingya da ha ka grek la tho apologia ya ka bangi yo ya kaktin parang apology kaktin apology ka de kaktin ka bangi yo apologies kamon unong ya da ya ka jinget nang ta kaktin jingpis kampat like ka de bebiosis kita di kitin Greek ki bala penunkam daw apostol po belai bangawan ra ini ki artli kitin Greek namar ya kita ki artli kitin la jupunan kambha ha ka yeng kashari lane habashaten bishar manur manu ya kita kintian kan ma oi pi ba min ba ni study ya ka laprang jangane ka class ang ba upol kom u ta u roman citizen lane unong song trashong je rom ula iya ka ba un appeal sha u Caesar ne sha u kaisar but ula ru iya ka ba on yo e ka hok iya ka ban shaten bishar hakmat jong u patsha jong hima rom kaya ba shaten bishar war bor kadan kata kajing ailat ya utu ba shaten bishar ya ka ba un defend un apologia ya kata ka case jong kini ki kitien let's say ki lakman mut bat ya tho ya ka jing shaten bishar ka banin kong jong Paul rom ne ka barang ya sha chi sha jong apostol Paul ba kumno ya da ba prescribe ya gospel ka bolong ken ka danur jong ji shakri jong Paul ken mau Paul udon ya kan ya ji sham ka tagalong ban defend ya ka faith but ya ka gospel ka ba ulay ala kata ka de ka ji tumu jong Paul ka jing em nadu ka singi ba lakot yu u tebe bet ben pendep yu ka thok kajik tumu jo kajik im jong Paul kalau menyalak ban benai ke gospel compare la de ying bedi lene kat bau dang ya da ya kajinget ha ket bisha jong patsaru compare usate sakho manuta usipair compare yu hanu yalap yu nang ta hapor ba sakten bisha yu hapo ka po kata ka ying kasri ke ba lakhot us im jogi maru salia ya ban defend salia ya ban piskam salia ya ban ya da ya kajinget mablay kajitmu jong pola kajing kalau benyalap ban benai ke gospel ka daw soong ya nga kan em kolong kres pat banyak kajing toy kada ya nga ya mangan yalap yo kres ala ngam yalap yo kres lenai ya nga ya ko em ne sla jeni kento hato kani ka dai mo ko moto jong kajing em jong ajang pi hato kani ka dai mo kajing tmu jong kajing em jong ajang pi ko ki kime ko ki pa ko ki samla barok pi badan hang ne hato kani ka den em kajing tmu kajong kajing im kajong pi kajing im kajong nga banyak lapan benar ke gospel lada ka daya nga ya ka bangan hapan yak na ka daw jong kajing yalap ke gospel ru lang balak kerku ya ke kerta jutra hatung ikloy mo ke bangin pertobot ya ka ne ka nuksa jong kajing im jong wa pasal to lada ikloy sedang ya ka ban yalap benar gospel ningkong shwa ka yeng ka sem jong pi segi barjan barpar jong pi bat kumta segi babon beling ong bau pol sengit menyalap nawarkan ni kat kum kajing batai jki sekolah jki jing ong kalak malong let's say
Baka way na kidaw kabapulong ya upat siya niro ban kena pop ya ki kristan baki thang ya karom da kading kadai na marba ulalap badan na pedeng ki sipai ap para jong u ki pra itoren gat bat katuk ni ki mrao na kalong yeng long sem jong usem kila kelalong ki banget ha u Jesus Christ lingba ga jing trai sitom na lingba jong ga jingalap lingba jong ga jingada ga jikus kem ga jong Paul ga gospel wala lam de lingba jing ki we par kum jo kan ma la batais pang news em ni ro ha ka Paul se cham ni la baro khat sekolah ni tin blek ang ba Paul sa penyak ha ka Paul se cham news em ni ro baru petras kum jo baru news em kan u bambiang takar ko perkat mi o te mentally retarded. Okay. Kadaw open sitom nene u kena pop baki di kistani batangi ka rom. Ang siya kamday baki tangi ka rom de mo u ba le egane. Enray. Kena pop ya ki kistan balay. Namar ka jing isi ke jong news im niro ya ki katuk ni ki nong ki praetorian guard bat kamjuro e kita ki mral ki bana kalong ying jong kalong ying em kila poy ben kelalong kristan lam de limba jong jing lap jong Paul salia banyalap hanan noro kom kenjeri u te kenjeri u hanai wal ya la ban te kenjeri nga re gospel la ban te kenjeri atau kalong mo kata kajing tungu ha kajing jang piro ini ya sekarang kalau nggak ke bom so splasho ya u apostol Paul bau nya dai ka jinget ke bau dan namar kani ka dai ke bau la le na do bau la jet ban nget ha Kristus salia ke bau nya pro men bau mut ban le sport Jerusalem u agabas u yathu ushimya u yathu lupa re ushimya u panpo ne u bel jong u Paul bat u yathu lupa ba ya utra jong ni panpo on sasya kem bat on sasya pensitom po Jerusalem bar ka ki pramen kila kerpat u Paul ba unum lek hari om balai ba pi pen susi ka men sim jang ngaklo ban lek Jerusalem ban nyak on jong Kristu hatu ngilong daring mo haga jingim ka jangi nakamta ka gospel jong Kris kabal ajing im nga bari pa jing sha jing ka gospel jinam ai kan yai pernai hatu ka yai pernai mo jinam limba jong ajang pi upol juman tat banya kon na kabanta ka gospel jong Kris wala rajabo hap ban yeng haga yeng bisa jong sem bat ki nong Philipi ki la dan barobor ha ka leng ka jong bana kti kamon kti gadiang jong jingrap lingba ka jingino senyang song pisa joki nama kata usoong ba ki long ki nang yo benta na ka jingai e ka ba ulayo ko ki para po Philipi ho na ngawan sini kabangan ya da ma puskam ya ka jingai hanai tang mga mapiru pilong ki nang ship mentalem ha ka ni ka jingai da ba hani ka puskam ya ni ka gospel lingba jong kata ka jingai e ka balong ka jingino senyang jong pe kemau ni ka we kini ki para hapo ka balang Philipi ki ai sngop hayo po da ka song pisa kina mo po mi kindo ijan kam ko jong haray po usyem ya kata da ka bong kani ka jing ai jong pi kalong kum kata ka jing syem benta jong pi ya ka ban apologia but ya ka ban bebiases nene ban yada ban piskan ya ka gospel ken hangya porong hakmat jong sim hakmat ing darban sim kani ka khat ngai pi ro jo hati bila long ready me finle po yeng hati po skitret java ki khat ya pi banya da ya ka jinget jong pi banya da ya ta gospel kin ka ba pi pi nget pi pedang hati bila long ready ne jingmut pat ker kompeten kam jong po le kintian ka kintin yo benta ni ne ya yo benta ha ka gerik la tho sukoi nonos barobor
ya kan ikin la pencong nong rem halor jagai ka jingla banya sam ya kaspa apa bat ka jing tibet ban pendat ya ka jing tumu ka baya perkat lang ha penang kami kita ikin sukoi nunas kamut ya kita ki arteli ka jingla banya sam ya kaspa ka pau kamut ngai sam pia sam ya kaspa ka pau ha pedeng jonga bajong pi nang ta ka jing tibet nang ka skill ban pendat ya ka jing tumu da ka jing tumu ka banya ya perkat lang let's say la rangi phai na kor kom perkat uprio na sabatai pol mut ya kan ikor kom perkat na markan ni ikor kom skotho min suai tin sukoi nunas ai phai na kor kom perkat jung uprio kata kamut ya ka jing tibet banyalap ya ka gospel la di parama ipo Philipi ka asane aupo kat ba ya ka kam jung ka jing kersane ka jing lapat ya ka gospel la asane a ki nong Philipi la rangi phai na kor kom perkat brio kata ra ka jing mut hang ne ai phai na rum phat brio hanrei kamut bau pol umut sya kan ikor kom perkat ko jong brio wat lada ha kiti por kalong kumta ha ka bede bat ki kam jeng gadoru kamu ni kai kadau kadai na marba katelong jong kane ka kambaro kadai ka bla penki da ka jing ai e ublay bat ha ka jing ai e ublay namar kata kate keten na kasadan da bat ha ka jing ai e jong ublay Yidan kam yang inya da ka jing ai jong blai bat ha ka jing ai jong blai nomar ki berkhot ki wan na ka jing ai jong blai sudah plan baro nginom la ya ka bangin yarap nginom la ya ka bangin ai nginom la ya bangin sno nginom la ya ka bangin pendan kami ki skill ki jing tibet jengi banyalap ya ka gospel laram day ka jing ai jong blai nginom la ya ka bangin ni ya no ya ka ketika mon ketika diam jong ka jing rap nam ta jing ki syakri jong try ki bar pensa preng gospel la jaba kamwan da bat ha ka jing ai jong blai na samu iskade piko ki para bange ai skema wat gitu ki badan na ko pikin hun balang ru pi ai ik ban ai berbos ki kam ko jong utrai na ma blai kani ka jing ai ka jong pi angit skem ba ka dai kin ki balawan na ka jing ai ka jong blai bat kani ka jing ai jong pi ka long kum ka jing shib bentalem man pin sapreng ya kata ka jing pin shisha ba this gospel that we preach is true kane ka gospel ka penyelap ko lang ka shisha but kamde tang balong ka sishar hanray ka long ka gospel ken ka bala man pen im ye way per way preo denon ni da wo pol sakren snu scam o ha ka jinga da per ka scam ye ka gospel pi long baro be yo bentalem bat nga na ka jinga e kadai ka jinga e jung blay ka ba kim de yok ban yo ka bala pelong ki ba ni dan benta ka banya sa mi ka spa bat ya ka jing tibet markel ya kadai ka jinga e kam de ke ro ya ka jingya sa me ka spa jong ginong Philippila pentikna ha ka sithi ling ba ka jing pha jong ki banget ya ka pisa ling ba jong preo ka tang apophroditus kanang bang kersyan yung pol po Philippi nong ba ar kat ka balai pho ha sya ngan puli ya ka to pit ngangit ba pila nang puli ka sithi pol ki Philippi ba pila nang yo jing shai nawana ka benta ka kam ukres ula poi hajan ka jinyap uni u baget bolong u apophroditus haba ula kendo yala ka jing em ba on yo pendap no ya kata ka jing duna ha ka jing le ba ba jong pi ya nya ka scam ba kini ki para mnge namar ka jing ai jong blai ka baladan haki ka pelong ki ya ka ba ken ai ka kiti ka man ti ka diang jo ka jing rap yo po ya kon pisa preng ka gospel kini ka jing le jo ginang Philippi ka long kum ka jing yo bentalem ka jong ki ha ka banya da bat pin scam ya ka gospel bat kum jo ru Masya sitom na kabenta jong kata ka gospel ka bopol asya sitom ko gi pram nge kane ka long ga jing tu nga wadi pi ni ema ki sngi ba khado ki sngi gen ha ka ba ya ka ba bha ki ong ka basneo
Kabaya ka basni ki ong kababha. Ni em ha kata kasni. Ni em ha gini kisni. Awa ki brio ki tebe ye ka bakin penhon ye ka barai chongki. Ni em ha kisni ke nya ka ba ka jingke kelam langman kret no. Ni em ha gini kisni. Ha ka ba baro ki tebe ye ka banyo ye ka spa ka pau ka buram ka nam chongki. Andre lakwat nga ba da pi ko mi ta banget. Ya ka ba entre minat hitop kembalong apsel pol regat lembat ki paramwe apo kabalang Philipi. Banyada but prescribe ya gospel haga jingla jangi daga but ka bo jangi ne da ka jinga e jong blai but haga jinga e jong blai shania haga jinga e jong blai para cha ba iso do jingkermen to pai ban nga hebrew nang wasao hebrew nang wasao kerkot ka ba khatsan bat kan rio kan pulih na do kerkot ba khatsao namar kata habangi don urang ba lingdo ba krau ubalek ling ba ya ki beneng uchisu kono blai dong in ya bat scam ya la ga jing pla bat scam ya la ga jing pla namar ngim don urang ba lingdo ubamla ban ngolem ye bat ki jing tulok chengi rayau ba la pin shoy haki e baro seriem nangi ray ba klempo khat ko ba khat rio namar kata to ngin ya wan hajan da ga jing slora ka ket ka jing ai bangin yo pediang ka jingis ai bat bangin yo shem ka jing ai bat bagalan kan ka bukut bangin yo shem ya ka jing ai ya ka ban ya rak ingi aga por badan ka ala pido men siam lek pai sho kristisu bolong orang ba ling do changa ba champi onai ka jing ai ya ka pila on pindan kam ya ka por wa pvp dan ka atare ka jing kular jing keten jang blai o pi kan do ye challenge ke ba krau ha ka jing ya lenti jang jing jang pe hari kan mau blai sim bo ini hari ka sla kan do sim la khot nga ba pi klem ka jing ai bor daw la ai musim ko shania u aja ka yu par un pelong ipi kom pelong absolut pol at ki para bangen wala pa ka balang Philipi ublain ker ku ya gini kiten tinga ai tino patse ni ka por ya ga bangin pledging mat ha kijing kali ladada uh, adan bakali ya ka tu ka positive attitude mut baudai u optimist ku mut u ba perkat berbor ya ka ba bha lane badan berbor lase ka jingkermen shibenta ka dai but kani ka jing ong positive attitude shibenta ka dai boleh udah optimis but nyinha manusia rubau pol umshimlong optimis but klaim dan ginman pakidan pakiki sebab pol oh sebab pol ulong umlong optimis oh dan kikias oke kali ka por ba fin kali jigli to dai shibon fila kali to ka jigli yes afidan jigli ba pi pen kloy lamda kumtangan IT no ha ilum lang pat ya ka benta basa okay okay
Kenapa sa kumba 10 minit toh? Afidan jikeli filawan keli. Allah raja himdan te kani kalong gaji kerpat kecungai pi senang pulih ah ya kini ki kot ki badang sa jong li pulih biang na basdang kadang ba pinyo biang sa sisin gaji pengken mau kam tam na musim yung try ba pulih namar ba pla yo jingkai kini kini utuli ki kot sekmat te nang pulih ya kakti jong blai bat nang perkat ru but Allah dan pen jong pi kiba dan kam ya gijing batai habidai bat kitu gijing kai boleh nyok sekmat kadan ka video ka ba ngi la ya record but pila yang berpinyo ya kani ka video pila man pan na I stoyon ne pila pan sengaro masa sen pat sepi to na kada boleh le se piso pla mga shemi kani ka class le se ngashemi kani ka chinikai na kani ka staging pol sa ki Philipi nabar kade ka city kawan I'm semi nga ba pi kung ni poro na ta ka city kebakaran kamno bangin kemen what happening jangka jing kendo jing kata ko ka jing imbo jong ajape kapat don kat ka city jing pol sa ki Philipi kaban aji kemen ya no brio o balado jing kemen kam tam yu bangin kan ketuk dagane pungkut dagane ka jing tukana o Norman Vincent Peale YouTube yu kumu father of positive thinkers yang ni u brio di kustan long ba kibayeng ba sem gi kipa ji ukum tau average sun nane ukun ubam da biang pha da start pha ka jim khate ulong down bor usung po bor la de andre anda bo la puli ga staging pol si Philipi upoi mata ko ai tu I Philippine nong masar ka khalai ngala le ki baro hau ta bo pinset boringa marsin ya snow ita kintien upule ita kintien da ki po sen hadu bala long do long snow but pitep tang hadin ka tu ka ne benai uni sekre jong try ula longen uba kam tibet na baro ki bay puli ha ka university ka wala puli mo palay to yu father positive thinkers kani ka city ka jong Paul si Philipi ka dan ka jingla ya ka ban long yu brio uba du jekermen uba snow down baro ha ka jikem an reben sa kan tiu jero lara ka long yu ta ya piru ka long mulai sibuan Blaine berkuipi tak ada nation yang kuat hati yang bubut. Amen.